Kumno ban sdang YouTube channel arhajar arpelsan zero investment bat ban kamai pisa na po ka YouTube channel. Hakane ka video ngini page completely kumno ban sdang YouTube channel arhajar arpelsan kibayuh ban pelut da ka pisa haka ban penbit penbiang na ka banta ki jing don kam kum ka laptop microphone kamera bat kiwe don ki YouTube channel ki ba kiu bah dailing ba kejing pelut pisa ban sponsor ban promote yala ki jong ki content don ru ki channel ki ba success tang leng ba kejing trim jong ki ban edit ya ki video ban wat ya ki video ki ba bat ki wepat ki trik ki ba pen viral ya ka video jong ki is totally free. Om lele ban ya ka ba recharge sep ya ka mobile sim card jongi man la ubna ngangej ba kene ka video ka pengkeman ya baro da ka bang yo ban sedang ya ka YouTube channel arhajar person ha ka new strategy rengkat ban kamai ya ka income da ka bangi upload ya ka interest jongi hapo YouTube. Lada bisnga tenat ban pe ya ki video ki bang ala dap upload kam tham lai ki video ki bang upload ha man la ka por hapo gene ka channel snga ba ay ka por jong pe tang won lene 2 second ban subscribe ya ka channel ban share ki content ki pralog jong ya ki badon YouTube channel snga ba comment ya ka video nang ba ngaru ngan yo ban subscribe mark liang ya ka channel jong pe kumba ma pi subscribe ya gene ka channel jong am entai senrang ki bom don YouTube channel lada pi kwa ban chna ya ka YouTube channel tongin page wa ya ka video hari bukut ndak benta ban tip kumno ban sedang ya ka YouTube channel haus nam arhajar arpersan kum ka strategi ban set up yala ka jong ka YouTube channel nama har kane ka dai ka shan yangi ban wat yala ka jong ka kam kumju ban shna yala ka jong ka income. Selarang don ki problem ki bapim ngau thu ha kene video pila ban ai ka comment jong pi hapo ka comment section na ka banta ki new video khnang bang yo ban fix ka wai hedin ka wai ka step na ka banta ban fix ya baro ki problem kat kum ka jing ngau thu jong ni ha ka ba ya dai ban sedang ya ka YouTube channel arhajar arpelsan. Hachua bagin shna ya ka YouTube channel jongi tong ini perkat chua ya ka topik ba ka interest ka bangi suk ban publik ya ki content jongi hapo ka YouTube ka badon kam hi ka dai ban wat ya ka topik ka ba chapang ki ki video ki bangi suk ban upload hapo YouTube da ka ba ya dai ha ka ju ka topik ba baro ki video ki bangi upload hapo ka channel jongi khnang ba ka channel jongi kan long ka ba wat upload ya ki content jong pi ha ka ju ka channel ya ki content ki ya dai kum ka snibia ki music video ki travel lada pile ya kene ka pelong ba ka channel jong pi ka dai ka channel reuse content bat ka taru ya ka kam kama dan ya ka monetization jong pi nak benta ka to ka YouTube channel lada dai ba ka channel topik jongi ka dai chpangi music video tongin upload ba ya ki music video hapo ka YouTube channel jongi klam dapen keluma re ka channel da ka bangi upload bunja ki video hapo ka YouTube channel taban set up lene ban complete ya ka YouTube profile jongi katum ba ya dai ha ka YouTube license. Ada ma pim don ya ka YouTube email haswa penchna ya ka YouTube channel la jong klik ya ka link kepada napo jong ka description kena ka video na gamta ba pin yo page ya ka video no panchna YouTube email address na gamta ka YouTube channel. Ladangi review su don coming is ka ban set up ya ka profile na ka YouTube channel la jong kumno ban le ya ka tongin review apo ka youtubestudio.com lada pikwa ban page ya ka sample pila ban visit ya ka about section na ka channel ka bangi page ya ka video bat ya ka description kumju ya ka channel art logo bat ya baro ki profile jong ka YouTube channel kum ka sample ba phiru pin tip kumno ban art ya kita ki channel profile ladu ki logo ki channel art bat ki webpat ki ba different na gamta ban set up ya laga jong ka YouTube profile ki ai kita ki content strategy to ngini review khendiat na gamta ki content strategy khnang ba ngin tip kumno ban upload ya ki video ha ka strategy ka ba shisha kat kum ka jing I jong ni lightly ki step na gamta ban upload ya ki video na du ka private unlisted bat ka public ringkat ka schedule kabamut fast ngila ban upload ya ki video da ka bangi aishwa ha ka private section lane ka unlisted section
Don artli ki benta ban public ya ke video na du ke sidwal session bat ke public section. Hendrai don pat kine artli ki ba pensuk yangi hachwa bangin launch ya ke video jongi. Ke bamut hachwa bangin launch ya ke public section tongin upload chwa ya ki content jongi da ke bangi ai private upload ha ke private section ngin at chwa ya ke thumbnail ke curtain ke description ke about section ha ke ba dai ban complete load ya ke video tutorial hadin kene ngila pat ban public ya ke video jong tongin ni page ya ke video kendiat chapang ka video editing lane ka video recording lada pi open up play store ngan recommend pi ya gane ka way ka app ka banga jupendon kam ha ka banga record ya ka voice bad ya ka screen recorder kane ka dai ka way na ki app ki ba sif ba na gamta ban screen record ya ka video da ka bangi voice ringkat ladang ikwa ban use da ka microphone ha ka voice recording jongi lane ha ka video recording jongi kane ngal recommend pi ka way na ki ba best tam ki microphone na banta ki YouTube video ki app ki banga recommend phi nak manta ki video editing jong phi kum ki kinemaster bat ki power director rengkat ye ka way ka app kata gre ka CapCut kine ki long save nak manta ban edit ye ka YouTube video rengkat ka high quality ban save bat ban export ye ki YouTube video Haman la ka way pa ka way ka video ka bangi upload ha po YouTube ngila ruban promote ya ka da ka bangi share ka po ka YouTube lanage po ka Facebook Instagram namar ka ne ka la ban increase ya ka SEO optimization ya ka video ringkat da ka bangi pendon kam ban ad ya ka way ka video ya ki tak bat ki description mentangi la bata bun tali ki step na ka benta ban sdang ya ka YouTube channel bat menta ka bat don kam susu ya ngi ka da bangin post ka YouTube monetization nak benta ki ad revenue bat ban kamai pisana po ka YouTube channel jongim ban sedang kamai pisana po ka YouTube channel ngi don kam ban yo kumbachi ja subscriber bat 1000 kenta ka por ba ki brio ki spend ban page ya ka video jongi da ka ba ka YouTube ka total ya ki viewer baro ka ba ki page 1 minute 4 minute 5 minute lena chi sekon as kon ru ka YouTube kan ka baro ya ka por ba ki brio ki page ya ka video jongi kan spend hadu kumba 1000 kenta bat ban ad ya ka bank account na benta ban withdraw bat ban kamai bisa jongi na po ka way ka video ka bangi upload po channel